Hadian ke jengkang ke sorkar jela banwan ra dok kha na bar jela kayau ye de ye thiet kalahir bat kidan ki basa dia dok kha ki balaha buru ban khang khardap namar ka jingbam yo dok kha ki dok kha ki bawan poi hayo ki dei tang na ki bapen mi na asam bat ki bami na jela bat kandi ka jingduna dok kha kalawan ra ye ke jing ki dor ka dok kha ha ka khat ar terik jeliu la sakhi ba ka tukan ni teli ki dukan ki la khang khardap badan ki dukan ki ba pli walada ki pliru ki dan tang khandiat e ki dok kha ka president kinong dia dok kha hayo laj umkhra ka kongsi jaran kalaya thu ba ka yo dia dok kha kala her bha ha kini kisni namar buon ki pat ba nong song snong ka jela ki dan ka jingtiang ban bam dok kha hadian ba ka sorkar kalalap badan ka jingkhle dawai formalin ya ki dok kha ki bawan na bar jela ayo te kaduna bha namar ba kawai ki priyo ki tiang tamba dia tingi dia be lokal na do beng la yo jimbet ne di situ sui tingi dia be lokal te kilong ki priyo ki ba tuna ka jingyo kem la kan nama kala poi be kum tu lai san pho south spa shikilo tem shwari ye south spa south san pho ka khaba antang la hapan ye dia san spa ika kha andra pa de long aspa pho asau pho la yo long ki pat ba ro ki la lut tamba kabam long bat kumta ban bam te long ni la hab ya sange ken ye dia be tan ki ni kha lokal kta te kta hi tam bangin lem dong im ban se am ni hab ya sha ye dia la ka dir malum mala kat bang yo manta ban ni shong yin te long ni dang yo la ban dia ni kha sam phan ni shong da ya ka yo te kala hiar ba shibu nani na pojla te ngin pot yo da do manta ro ani ka do kha bang yo ni de be dang na sam nang nem pot yo de ngla trai ban kontak ha po fisheries ru te yong yang a tharai bun ba kila ya di ha po snong snong la jong te manta namar ba long kala ka jing dawa ha po snong kala don ken ti bun ki di ha po snong te iden i bai ar bang yo kontak biang ti ong tharai ha kan ni ga si hado si balang e tharai yong tong ye ta ka do kha tang ba mdip nyo hado kan no kilu ken kani ka kha asam la ban pendap kabun bha na po asam ken hado man tang kabun bang tip na su kia tong bun kum ni yo tang hapdeng kata kha san si lo kalut no ru ngam tip re le hado man ta te long kidang tong be sha ka poi be sikit ken tamba ka yo pa kam bam la na di ti bun ba long kia khang ken bun mam pat wan rung ti kidang ya tieng kin nong manya bam dok ha re na pen slu di pat ba bang la ya di be tang da ka kha lokal kin long sngang kin ban bam kam don e kan kha lokal ye na po yo du le ki don ki rang ba ki bala ki le hi ki ali thit hi na po asam ye mangi ki thai bru ti ngi la ngi shu up be kat ba pha ma u nang thi ken namar kan ni ki de bi ki kha ba ki ri hi be ma ki te ha po wa ba bat ha po pung be ken no ki de ki tan ki tai ken ki do kha ba ngi ayu ngi do ong ye u sha bon phai ka do kha shne ba wat phai ki do kha ba kum ni kum tai pha be tang ki kha lokal ba ngi long ban di ni de ban pensilur be ki briung jongi long bakin ri ken ye ki kini ki do kha long ki bala te ban kum kini ki khabau kini ki pamphlet sao long ki bala ban em shini ki khabam ka ba ki la ban em long kum ha po bhoi ken ta ki bun ha ba ki le e kini ka ngila suk ken mangi rung em dong kam ban at na ki briung no shaba komenta ngila abe na ki kharasam ni yo be kini ki do kha ki long shijat be khabau ki pamphlet sao khabam phlang khabam ka ba khamiriga kini ki do khar ki ba im shani ha po bhoi long ki im ken de ki ri